Selat Napang ka Eryong Pa Cyclone Baya Parjoy Hapo Gujarat Nin ka Kasantrik Jun Terting ka Eryong Pa Cyclone Baya Parjoy ha Gujarat ha ka Kasantrik Jun Bon na kini kijaka lalen shop ta kane ka Eryong Ba Kiding kila kelon Bat kisnong katau Hapo Gujarat kila keladur ha kajing he jong slap Bat kajing wan ka Cyclone ka ba Jorba kaba kerteng kabaya parjoy haki kap duriau ru kane ka Eryong kelawan ka Eryong kaba Jorba ha kaba kala penjot penpra ya kijaka jengok kai bat ki badon ba em ha ki kap duriau kumjuru kane ka Cyclone bat kane ka Eryong hapo duriau kalaki kaba he bha hadu kata-kata bat lawan ra kajing du nong kaba krau ha ki kap duriau bat kajing sngosi ru namar kajing du no ya kijaka jengok kai ki balatei ladu ki por ki ba menshua bat kane kajing wanra kajing sngosi kelaplong ka pulom ha ka kisnong ki thau kijaka kinti kisengkeng kilaka lenti lut lingba kajing kelon jong kiding bat kikali kila shabhan hakikato kane na kane kajing kelon jong kiding kane kelalong kajing sngosi ka jorba ka ba nakipai ba kilaya lecha kane surok ban let weng ya kini kiding ban kat lengkot kenang ban yok pelat ya kasurok bat kini kap duriau ru ha ka Eryong ka bajor bha kelawan ban dan shop ha kini kap duriau bat kelalong kicing snosi ka bajor bha ha ka ba kelawan ra kicing snosi namar ba kikato kini kibriu kila syarong syara no ha kini ka Eryong ka bajor bat kit yeng ki bat kisam ru briu ki ba kam do kam sok kila do la ka jaka syong jaka sa namar kicing selat jong kini ka Eryong ka bajor bha Mat bon na kibreu la shupet wer no kenang ban lai na kani kecing jia